Kane gade ga jingi atho khana balangkot badan ka wei ga khana ka baduna ka takhon met ba ka dona ka banta jong ke kajat ka jong ka haba ka yai ka yeng ka haban pendan kam da udeng do ha ka wei ga sngi ipa jong ka yo jing pang na mar ba ka jing ban jong ka jing dok kam dan pisa ban lek bo yai pa jong ka sa hospital kata khana ka kmi jong ka kam dan show bat kam dan para kam dan hammen tang ban yarap pen wat awai lane man ab yai pa jong ka ro cha school ka jong ka kala pe ban le kala le wat balas ngi ban yo wat awai yai pa jong ka anda kala poi hakawi ka dukan ja ka ba wat nau tre kala pan balas ngi hakata ka dukan andre kata ka trai dukan kam sha eka kala pha wat eka shawe anda kala poi yin kala sai ya ki jain ka jong ke ipa jong ka idang ton be ha jing thia om yo pisa ban lek bo yu cha hospital hakawi pat ka sngi kala yo sniu madan ba khot ap dukan lawan pan hakata ka dukan te kata ka trai dukan kam ai ka ya kata ka kam na mar ba ka yo i ka bade ka briu bat ko kata khana kala do jing kramen imat ya ka kam la shoban pen ko ya ipa jong ka haba ka shed ya ka jing bam ro ipa jong ka imla shoban bam ya kata ka jing bam ha ka we ka sngi kat ba ka dang le cheyo kala yo i ka we ka kot ka ba ha ba lenti kala shimi kata ka kot ha kata ka kot kala yo i ba don ki ba penlong ya ka jing ya mare marathon ha kata ka jing ya mare marathon kila ai ro i ki price na ka banta ki nong job ha kata ka jing ya mare marathon anda kala po hiying ha ba kala pe ya kita ki price kala kwa ban ye shim banta ha kata ka jing ya mare marathon na ka banta ban yo ban sumari ya ipa jong ka la ta ka job ha kata ka jing ya mare anda la poi kata ka sngi ya mare kala le ye shim banta ha kata ka jing ya mare marathon sibon ki priu ka ba pe ya ka te tang maka ka badan jing dona ka ba ye shim banta ha kata ka jing ya mare marathon na pedang kita ki ba yo i ya ka kajat ka jong ka don ki ba i sen e ya ka ba don ro ki ba i po ya ka ba ka le shim banta ha kata ka jing ya mare marathon kelpen mare ya ki ha ka jo ka por kan the ba chin ram kat ba ki dang ya mare kala kan ma ya ka jing pang jong i pa jong ka kal kwa adu kata ban poi sa ka jing jong na ka banta ban yo sumar ya i pa jong ka kalanti ka ba chingai kal sedang ban thai na mar ra ka jing kan mau ka jong ka ba ka jo pung klan ya ka bor jong i pa jong ka ba ka ju le exercise yu da kata ka jing kan mau ka jong ka ka ma sim ka jong ka kam ai lat ban sngap ya kata ka jing thai anda kala po cha surok kita ke nong peniyai kala mud ban ai ya ka na mar ba kala jingai kim yo shu ban ai ya ka kat ba kadang mare ka met ka jong ka kala talon ba kala thai ba ti ha kata ka por kala kalon ha kata ka surok ipa jong ka ha jing thia an dao le kan din ul kan mau ye ka khun ka jong o la jao o man ha kata ka jing thai ka jong ka kalyo thia a surok ti an da ka le kan din kal kan mau ye ipa jong ka ha jing thia ba ka ju ab ye ipa jong ka ha jing thia shiu ka le kan mau ba om de ban snap ya kata ka jing thai ti ha kata ka por ka le khi kelas dang piang ban mare kat ba kadang don hak lan ti jing mare ki briu ki beyo i ya ka kele i phala ya ka wala da ka don jing dona ha ka khot met ka jong ka ba ka la long ka ba dona ka kajat ka jong ka kadang ya le sitom ban mare kat ba kadang temau ya ka price ba ki ai
กุมโจกัดบากระดังกันเมาอยากจะจิงตอนกามก็จงกานักบันดาบันพระสุมารีไอปาจงกากลปลองยากาบันยอบอร์โชโชตีหากบากฮัดโดกตากระจึงมาเร่ก็จงกากลปอยชกตากระทองมากละละบันเป็นแดบอยากตากระจึงมาเร่ก็จงกาบารอกkita geno yesim benta kila ap yaka kila ai lat yaka ban long kanong job ka ban nang kong na pedang ki ken thai hakata ka jing ya mare marathon lang ba kata ka jing job ka jong ka rangkat da ka jing yarap jong ki pai ba kala yo ban pha sumari ai pa jong ka hospital kumjo hakata ka hospital di doktor hakata ka hospital kila sumar makana ya ipa jongka para lok baro habang idan kano kajing duna hakano ko benta laha ka benta jong kamet lani hakabor perkat ngimde ban long ki batu jing kermen ngide ban long ki bayai sha ngide ban long ki bayai le ngide ban long ke bachelor ngide ban long ke baskam ngide ban long ke batristom hakano ko benda ka bangila ban le ngide ro ban chene askam hakabor jong uble kumjo paralok to ailad ekiwe to kershan ekiwe kamtam yeki badan jingduna hakabanta jong kamet kumjo ke bachem stom ke bachem jingjar kamtam yeki briu ke bachem hakajing pang jing stom kajing kloy ke jongpi ban yarap yakiwe ublei un sakar khu yapi pinchai yo ekata ka jing kar khu kumjo yakana bat ka buram ti tangkane sneu bhalai bat share sakiwe khna ba kiwe ro kinyo i yakane bat kin se sneu tho kadon kam ka jing yak chan ka liang para brio kublei shibon ngin sia champat hakawe pat ku video